Nakadaw jong ka jingpen sa ating kontraktor bat ka jingpen slem ban siang ya ka surok kumbala bu pod da ka sarkar jala ka FKGJP North Khas Hill District Unit manda ka singi ka lahir ban lit jurip ya ka wei ka surok pai ba ka bala punya so nakasnong umling sya kasnong umling lambrang hariboy kabadai halo ka jingjenjar bagi pai ba kilai kendo ha ka lei kawan nakadaw bo kontraktor shim lala ban pendep kumbala mang ni bu por da ka sarkar Habalali banjurip ya ketika surok kaseng kalalap o kontraktor menta ula no ya ketika kam labun snem badai hadu menta baula sedang biang ban siang rong ha ka batang ka tu ka ni jaka bat la pendep ban siang rong bat ki babun ki benta jong ka surok bat shem la siang rong hadu menta kumbala yu jingtip da kaseng ha ka jing shisha kan di ka surok kala sedang nadu snem araja khat pra bat nakadaw ko jing pensa ting jong ukan traktor hadu menta shem lala ban siang rong bat haba khain kat kum ka jing shisha ukon traktor shem lala ban pendep kat kum kapor balabu da ka sarkar so hakani kapor ngi nagaliang jong kaseng FKGJP North Khas Hill District perangkat ka jingya senran lang jong ka umling circle hapo ka jingya lam jong u bandroi walang rangkat ki khot ki aktif member jong ka circle hani por ngi panpau ya ka jing sngo diaw ane ka jing sngo si ka bakrau nagaliang jong ka seng haba ngi yo sngo ya ka jing ut jing nam jong ka jing long jing man jong ka ne ka surok kumba mengitip baga de ka surok ka balamang ling baga central sponsor scheme ka PMGSY ka baling ya ka lembrang leng baga umling ter cedu sopu hadin ba kum kini ki lightly kisnong nagliang kini ki lightly kisnong ka sopu lembrang bat umling kilayo sngo ba lapan mang ya kene ka surok PMGSY ban upgrade ya kene ki existing ni penpau kini ki lightly snong ngas ngo benong baki dap da ka jing snok men teng me henry pat kat banang ya ki por ki sngi hadin ba layat ka proses jong ka tendar akba bidar la de ba bening marbaniang layo ban pentre kene ku surok ladang makla de arjar khat phra khat khandai kaba ka amount jong ka ladang makla hiru kalong skilai krur tam nipet bakat bagi nang ya kisngi ki por ka jing pentre jong na kontrak kalong ka ba suki hadu kata-kata kabenikong baar long ka jing pentre jong u kalong i torti kalong i telot hadu kata-kata kamlong kat kum ka guidelines lane kata ka specification jong ka PMGSY bakade benlong kum mengi kiwe kisnong kar kom tre ka PMGSY kalong ka bada isong kun isong khia hadu kata-kata henry ngam tip ke ka bajia haune kontrak ke ka jing ka jong u ka penlong yu bon tre torti kumne adin ka henry ka jing slem ru ya ka por ka ban pentre ya namar kata ngina kaliang keseng hadin bagi jing ut jing nam jong kinong song snong ngiwan ban pej ban khmi da lagi jong ki khmat ya ka jing long jing man jong ka ne surok la shisha hoj hakane ka inspection ka jongi ngi bagi jing tre ka dang yat bat ngim tip ke ka rukom ka don ke kata ka prosedur jong ka ne jing pentre ngim tip longkhot ki tre la shisha ba tre ka no kam ngila de ban yat bej kala don ka jing teng kum station bakut ka snong ngidon sa gi nyau spa mitar henry hang turu umdep usiang silongkhot silongkhot kontrak utre kumne ya namar kata hoi la shisha ban keren detail ya kan ku surok haka technical term ka jong ka hoi ngimdei ki expand tang ba henry ngingej scam ba ka tanat piduldi kum ka implementing agency ngatrai ba nakaliang jong ka department kidon kini ki monitoring bat ki vigilance agency ki ban pej ban khmi ya kane ka surok ya ka jingbit ka jingbiang ka jongka te namar kata nakaliang jong ka seng ngi bu ya ka jingkerpat ka bakrau une u kontrak ba un simkhia ya kane mo bun pendep kham kloi ya kane ka surok bat hakini ki sngi por bendang wan ngin sali kendu hiru ya u jong ka piduldi ban pressure yu ba un simkhialam nakaliang ka jong uru ba un wan pej wan khmi lam kum woi ba don banta hakane ka tam bakan yat bej mo nak benta ka jingbit jingbiang jong ka ne ka surok
namar ngimla banlen ka jingwan jong ka surok ka de ka jingkerku ka bakrau ya ki nong song snong ka banling mo sha ki bun ki banta ka ban pensuk ya ki nong rep ka ban pensuk ya ki nong pang nong stom ka ban pensuk ru ya ki khana school ki balek ki bawan ke lada kan ka surok kumanga ong ba lada ka jingtre jong kontrak kan long ha kan ka dur temut ke ban jai ka lawe ka ban sawan mo jong ki khun ki snong ki hajar jong kini ki snong ki ba pendon kam ya kan ka surok te kumtahi na kaliang jong kaseng nga sngo ban shim ya kan ka kabu ba lengba kan ka news and media ba kilok nong snong kin yo i ya kan ka rukom jingtre jong une u kontrak mo bat mo u dalade un yo i ya kan mo hadin bola i kan nga ngej scam ba ude ban sim kya ya kan mardor ba unle ya ka badon kam man pendep kam kloi ha ka por ka babiang tenga try na kaliang jong kaseng hagini ki snir ngin sanang buddin susu rengkat ki rangba mo ngin sanang buddin ya ka nang bakan ya ka surak kanang ya bek ya kenti mo kan kum ka de ban mit ya kata ka guidelines jong ka PMJSY lan kata ka norms ka jong ka kat kum baka de ban long ka surak PMJSY ladang ipet kum ngan ban syu khandiat kan ka site ka HP bin jong kan ka surak ru kamdon te kan jai ka surak kinang tua itu girut ki kiar ka H ke jong ka kanang tua te hendreng i ba kataro ki jaka mo jaka kimle kan ka HP bin kimle kan ka HP bin hendreng jaka ki le